พี่บุญประจงตลับเนี่ยพอถ่ายยมเดินจงนี้มาปรเครียดบุญประจงหางเนี่ยสักเครียดพองสวยตาพองดูปีไอเจ้ตัวkata kami le mata kami ko ang ban yaitu pi kawai baru ki paiba ki badan aga longyeng ka jong pi production dan mata ka ngilai tarik ngila tap hajar ngot ki subscriber hakane ka channel jong pi production te kalong ke ka bas ngo comment ya ni berkat tim jonga arngot ki don ki ba tray bat ya rabinga te kalong ke bas ngo comment ni dade ba yo dade bangila tip lupa bagandap ar hajar ngot ki subscriber menta ka ngila ya hot cake dre ngim tip ngidang shu page ngidang shu klik ke website menta te ngidang shu yo I bakala poi arajan te hoi kalong ke ba kamne ka basuk bangin ya arajar ngot ki bru kin sngotan nat la ne kin snobang ya kane ka channel jongni hoi kamne ka basuk ya kata hoi na sngotu henry lomba kane ka jungya lenti jungi nanduka khanyo tariku banai agas arajar arpo hadu menta light tariku u Desember kalalong kumba sausan panai hoi kadang day ka channel jungi ka badang show shna thamai te kadang don ki ne ki tai ki jing thut hakaliang ban mi everyday ya ki channel hoi ya kata ngem patla ya mentahi namaro ni dang day ki khana school ki khana like class ki badang hapule kot ada start sabangi ha badang ya rap tray ya rap kata hayang asam hakini pa te hoi ngin la ban pendap ya kata ka ban penmi ya kita ki jait ki video haman lakas ni tambangin ni skam ka bangin la mo kat man lagi tayo ngin dangi like haki por ngin sa penmi ya ki video na ka benta jong pi yo la se kalong ka ka ba ya rap ya pi nang ne shakmat ho oi ki plans jong ki ngila bu serial li kum no ban penmi ya ki video kum ki no ki jait video ki penmi tengila ya buru ya kata ka thong jungi ka bangin sa penmi ya ki jait video te hoi kalong ka ba jenjar bat ka ba snow du men sim yangi na du bangi stang ya kan ka channel hadu menta kan hi kasni nama dangu benai wala dep ni don ka short meeting nga bat ki parlok jonga arngun namar ba kini ki subscriber ni dang duna nanta ki ro mi dang tuna hakan ka channel sungi kila ong ngin kamlar kamre kane ka tre YouTube ki ong kum tamo andre mi ong mi dang
te ho nang ni chakmate dang tristomi kono ban mi chat video sa lech tomi mit labatsni wasung permo kata de intentional chongari chat mi katang tang to lelera kalam ka jingai man sem jong phi de ho la ri ban le ya kan ka channel jong e khamanai khamajrong te nang ne shakmat roma kwa ban kerpat lam ya phi ki ba dang ye ai man sem shu yang e ba kan ka jing thmu jong e ka jing mut ka jing rai jong e kan mi ding hangi ki ba dan kan ka channel ban mi ya ki video tenga kerpat e phi sung bahaya ai man sem lam yang e da ki jing le jong phi dong ba da ki like jong phi o ngi la yok man sem dong ba da ki subscribe jong phi ki ki number ka channel jong e o ngi la sung comment kata ken ka kita ka lat pa phi ai man sem yang e lamba da ki jing comment jong phi o kumne o ngi dam duna hang ne hang tai ngi tip ya kita ki jing duna jong e ngin sapan be ho phi dislike klam comment ngim tip ye ka e bangin la ka e bangi bakla ka e bangi de ngim tip tekum kita ki jing dislike jong phi ngim tip ye te kun ngim pen be ki jing bakla jong ni dengan terpadi phi la da phi dislike ne like ro sumbahaya comment sumbahaya pen itu ya ka jing pe jong ni ne ka jing bakla jong ni ne kata terpadi phi sumbahasa pen i yang ni ho ni dang de ki youtuber ki dang shoot dang mi mantai dengan skam bagi bahasa keman dan sa kata kadeka main point ka ba strike ka kli jungi bangin sakyu kum kiwe te tan kata hi ngakwa banai ku play pishi hajar mo ngin sa yo ot kek kini kiba dang wan shakmat tengi ngi skam ma banyai ne phi ha kani ka jumpi production ngi skam ma ban I'm simpi Henry tan kata ku play shubon ngi skam ma ba kani ka ganti pin sa like yangi la ne dislike ros mo bahasa comment na kini ki comment box ki badan shop sa comment ka e ka bangi bakla kenam bangin tip bangin laban pen be shu na ne shakmat tengi skam ma ba pin tu ki badang shupoi thamai ro kani ka channel juni ngi skam ma ba pin sa klam yang yo subscribe button te ngin pelai ya pi ngin sa ya ka na betta jong pi syukan kai semua tali lere kata tang kata ngakwa ban ka bakadu kwa ngaban ai kublay ya pi iwe ki bala subscribe bilo ai man sim yangi te tang kata kublay shubon guna